Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program mynta ka step ha kaba ngin ïoh ban puson shipor ïa ka ktien ka jong U Blei hashwa ïa kaba ngin ïoh ban leit la ki kam ki duk. Te nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai Jisu. Ka nongrim ba nga kwah ban ïalam bad ba ngin ïa puson na ka ktien ka jong U Blei ka dei na ka shithi u Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 16. Ki ktien kiba ong kumne: Namar ngim don hangne ka nongbah kaba ïaineh, hynrei ngi ïa wad ïa kata kaban sa wan. Da u namar kata, to ngin ai ka jingkñia, ka jingïaroh ïa U Blei khlem da pud. Kata ka long u soh ki rmiang shyntur kaba phla ïa ka kyrteng jong u. Hynrei ïa kaba leh bha bad kaba ïasam isynei wat klet phi. Namar da kiba kum kita ki jingkñia yn pynsngewbha ïa U Blei. Ka phang pdeng kaba nga buh kum ka nongrim na ka bynta kane ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka kyntien pynsngewbha ka thew ïa ka jingpynkmen ïa kiwei. Lada ngi peit kylleng ka pyrthei ngi shem ba ka jingpynsngewbha ïa ki para briew lane ki blei, deity, ka kynrei bha. La ong ba ïa kane la ju leh naduh hyndai hynthai. Don ki briew kiba leit sha ki jaka mane blei, ki ashram, ban aiti, devote, da kaba ki thiah ha ki prek lane ha ki shiah ban pynsngewbha ïa ki blei jong ki. Don pat de kiba ot ban pynmynsaw ïa lade bad la ong don ruh kiba pynïap wat ïa la ki khun na ka bynta ban pynsngewbha ïa ki blei kiba ki ki mane. Wat ha ka Baibl ngi tip ba ki nong Moab ki ju pynïap ïa ki khun jong ki na ka bynta ban pynsngewbha bad ainguh ïa ki blei jong ki. Kumjuh la ju pynsngewbha ruh para briew, la ka long ïa ki paralok, ki para ba ïatreilang, ki nongïalam bad kiwei kiwei pat. Namar ka don kaei kaei kaba rieh kaba dei ban ïoh nong. Kumta ban pynsngewbha tang para briew kam pat biang. Kaba donkam eh ïa ngi ki paralok ka long ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ba U Blei u long uba don bor. U Blei u long halor ïa baroh. U Blei u long u nongthaw. U Blei u long u nongpyllait bad u tynrai ki jingkyrkhu. Don katto katne ki bynta ba ngi hap ban leh na ka bynta ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka bynta kaba nyngkong, im ka jingim ban ainguh ïaroh ïa U Blei. Im ka jingim ban ainguh ïaroh ïa U Blei. U Blei u long uba bha ïa ngi baroh, la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u. Bad ngi long kita ki jingthaw kiba kynsai ki jong u. Kumta namar ba U Blei u long uba don bor baroh, ka dei ïa ngi ban ainguh bad ïaroh ïa u. Ka Salm kaba 113, ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong: To ïaroh ïa U Trai, ko phi ki shakri U Trai. To ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai, naduh mynta bad ha la karta. Naduh kaba mih ka sngi haduh kaba sep jong ka, ka kyrteng U Trai ka long kaba dei ban ïaroh. Ka bynta kaba ar, im ka jingim ban leh bha ïa kiwei. Im ka jingim ban leh bha ïa kiwei. Ngi dei ban pynsngewbha ïa U Blei da kaba leh bad trei ruh ïa ki kam kiba bha. Namar ba U Blei u long uba bha, uba ïeit, uba sumar bad uba dap da ka jingisynei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong: A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha. Kumta U Blei u kwah ruh ïa ngi ba ngin trei ki kam kiba bha bad ban leh bha ïa kiwei pat. Ban trei ïa ki kam kiba bha donkam ban long kiba kloi ban ïarap, bad da kata ngi pyni ïa ka jinglong babha U Blei. Bad ngi pynshisha ruh ba ngi kup ïa ka dur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16 ka ong: To pynshai kumta ïa ki jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi. Ngan ong biang. To pynshai kumta ïa ki jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi. Ka bynta kaba lai, im ka jingim ba pynkohnguh ha U Blei. Im ka jingim ba pynkohnguh ha U Blei. Ka jingkohnguh ha U Blei ka dei u shabi sha ka jingjop. Kum ka nuksa, u Abraham u kohnguh ha U Blei da kaba u kñia ïa la u jong u khun, u Isak, hadien ba U Blei u hukum ïa u ban leh kumta. U Trai jong ngi u Jisu Khrist u dei u nongïalam lynti jong ka jingkohnguh. U dei uta u role model jong ka jingkohnguh. La ong ba u wan ha ka jinglong briew ban im ka jingim ba sngewrit, bad da kaba pynkohnguh ïa lade u ïap ruh kum u briew. Ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi 2:6 haduh 8 ka kren ïa kine ki kyntien. Kumta, paralok ba ïeit, shisien ba ngi la long ki khun ka jong U Blei, ka dei ka kamram bad ka jingkitkhlieh jong ngi ban long kiba kohnguh ïa U Blei, khnang ba ngin long ki nongjop bad mad ïa ka jingkmen ha ka jingim. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïapuson. Ngin ïa duwai. Ai ba ki ktien kiba ngi ïoh ban ïasyllok bad ïapuson na ka ktien ka jong me kan long kaba la pdiang hun ha khmat jong me, A U Blei. Naba ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai bad ngi pan ïa kine. Amen.